Welcome to Andrew Podcast, ladies and gentlemen. Ngari Andrew, but kani ke episode kebesan jong kani ke podcast, but saya sin ngaran but I kong cherish. But ni penang sobat pi baru aja kani ke episode ki perlok ki mana sya jan, but ki mana sya jingai. Ni dapat jing sok men ba pijet ban join but ngilang ba kani ke episode. Ti nginget but ngikerman ba pinyo shibun ke jing kerku but ke jing mentoy long ba kani ke jing kan ke jing kani ke jan met. Ti kong cherish ngobai tu yangi sepang ke ke bangin ya kran kani ke jan met. Aku boleh shibun saja sen Pak Andrew masuk komen bangila banya syong biang sekali ke episode ke pertama. Tingingat balang ba kani ke episode kan let sigi perlok be i ke baju pet yangi ya kani ke podcast na ke post ke por ba bentaru kani ke pertama. Bakin mat ke jinggerku kin mat ya ke ai kin syam ya ke ai ke ba kerpang ha ke jing im jeki na ba ha kani ke jang ni ngilet banya kren shpang ka donur ke jung blay nam ta jangi ki breu bat ublay perkat kumno shapang jangi kan long ka balong interesting ba bangin ya krena ni ka jamit ngai ba pinya sa bangi shipo ya sha slem bat snap ikan ke episode na mas dang ha bakot blay dan man kerku ya pi Perlo siap ngin puai sik jing ekran, siap kecing klik bening kong kampangin dan kani ke jan med. Ko ai pi pin subscribe kani ke channel ada pin pat simla subscribe. Kana ma pin mes ki future content ki post ki bangin post hakani ke channel. Ha ka gospel ka kamu markas kal nang ka baar ka khat nyo jisu ang ki bakhya kim dan kam yo nong pen khya. Henry ki ba pangkan ki dan kam yo nong pen khya. Ti habo jisu kran shapang ki ba pang. Ukran shapang ka ai. Ukran shapang ka jing pang ni ukran shapang ka ai ka ba kam julio. ya bau chisu kren shapang ka ton dai na ka krien ga jong u ni so tho ba ka jing mod halan det ukren shapang ka jing long ba ka jing im jangi ki breu bat kata ka do not ka badan ya ka pop kamut ya ka jing pang rei ka dei ya kata ka jing pang ka badan ka download ka jing breu namar babale jisu haban kren ha kani kalenti khanang ba kita ki bas ngam ki sha score ka jing kren ju ki smo tho ba breu ba pop udon kam yo nong ma pop breu badan ka jing pang pop ha ka jing im ju udon kam ya ka ba on weng no ka jing pang pop na u khanang ba un long ba ko ba khia ka nya ka man se na bangi shem ha ka tien jong blai ha ka shithi shikinong rom kal nong ka ban reu tien jong blai ka ong ba ka bai nong jong ka pop ka long ka jing yap tingi i ba ubreu ba pang ro menta la ru don ka jing pang la da unam sumare tu ka jing pang da se ka tu ka jing pang kala ban yalam nge u shado ba un yap den ta ka dang i don kam i doktor ki ban sumar ya ka ban pen khia tu ka jing pang ni don kam i shakri jong blai ki ban duai nam ta jangi khanang ba ka tu ka jing pang kan phet kan ria ngi yo chi pen khia ki long breu ba ko ba khia thì ha ka jo kur kom ubreu badan ke jing pang pop ha ka do jungu udan kam ke jing map no itu ka pop dan kam bandan mano ban weng ya ka to ka sni jong ka pop na ka jing im ka jungu khnang bon long breu u ban yo ya ka jing im ke jing im ka ba bom ju kot thì ha bo jisu kran che phang ka ne ngi shem ba theo ya ka do no theo ya ka do no ba ka ba kum ngano ka do no ni dan kam su thu như y ba landet ka ni ke jing kran jung jisu kwa ta bangin su thu ngidan kam yo nong pen im ngidan kam yo nong mapop ngidan kam yo ta bala ban map no iki pop changi pat ka sngo tanat kalong ba om tang mo yesu kren rei ule dala dia kata ka jingyap jong walor ka ding phna ka pen pau ba unam yap nam ta yala den re yap nam ta ba pop bat kat utaw ba pediang yu yesu ka do no yo iki jing mapop yo iki jing im ka ba bom jukut namar kumbangan repeat biang ka bai nong ka pop kalong ka jing yap rei ka jingai e ka jong blai kalong ban pen im ang ka tien jong blai si thi chi no ro thì cái bo Jesu kren ha cái gospel trong Marcus kalong nong ka ba ar ka kot ka khan yo ka ba umot e halander jong cái jing kren ka dei shapang ka jing long jong ka do not ka ba long ka do not ka ba ni ka jing pang pop Te kamot haba jisu kran sepang ki bapang ber ki bakhya kran sepang ki brio ki bapop ber ki brio ki bla yo map ki pop jengki kadai ti dan arja ki brio hak berthai ki bapang ber ki bakhya lani ki ba yang dan hak pop ber ki brio ki bla alat na ka pop ko jengki lani ki bla yo map ya ka pop ko jengki ti hakikin tin ki jengpi ki ek jeng pher preng ki brio ki ba pang ber ki bakhya lani ki ba pop ber ki brio ki bla yo map ya ka pop jengki ye ha ka jing so tho jong nga ya ka e ka ba pikeli man tan dai ka e ka jing pher preng ubreu pa pang
bad ubreu ba koj uba khia uba pang bon sen udan haga jing bom sok udan haga jing bom sok jong ka met ka phat haga jing lang a haga jing pisa bad om dan hiro breu ba kwa bandan haga jing pang om dan breu ba kwa bandan haga jing pang namar ba kata haga jing pang ka torshor kan khate ya ka por jong u kan khate ya ka pisa kan lute lut sibon ki ai na u ka jing do thia do dem ka jing sok na ta sibon ki ai ki ba ka jing pang kala ban kata reu breu ba koj ba khia ngi i ba kadon ka jing ong ba ka jing ko ji khia klong ka spa ba ka momot ba u yo ka jing sok ka jing kemen upora ban mi shabar ban lech chane ban lech chatai ban tre ban kata kamdon kanu ka ba penwit ba udon ni ka freedom kai ti ubreu badan ha ka pop u yang sha te sha kumara ka pop dan jing sok ka ba pau shabar i ka ba beng re ha ka men sem te kan don ga jing lang a ga ji bisa kan don ga jing bom lai loi teng teng u dom u bitar teng teng ki ban shibon ki ki ban wan ra ha ga jing bot chi perkhat ha ga jing im ki te ki ba khomrao long u breu lai loi ti ka ta ga re ki ki bo breu ba pop u long dan kam mi ga ji pelaj dan kam mi ga jing map nei te ka pop dan kam man replace ka ha ga jaka jing te ka pop ha ga jing im jong u ki bun ki breu ki ba mot yala de ba ki de ki breu ki ba khia re jisun ong ki ba ki rang de ki breu ki ba pang ti ka phin ong ya ki breu ba ki la ba smu thu ba ki dang de ki ba pop ba ki dang kam ya ka jing yarap ka jong jisu như i ba ga jing im jang i kong ki breu ba ki ba bon hi ki dan ha ga jing bom so tho yala jong ba ki de ki nong pop kim so tho yala jong ba ki dang dan ha ga jing pang pop ha ga jing im ka jong ki tin re ba kin sngo tho ki hab ban wan sha ga tien jong blai nama ka tien jong blai ka long maka ka ba batai pang ga jing im jong breu ya ka ba sedang jong breu ya ka ba kut jong breu ban na ka tien jong blai hi ro ngin so tho ba kum no ngin dan ka ma su tho la da pin pet ya ka chi thi chi ki nong rom ka nong ka ba lai ga khat ko shi pho tien jong blai hang to ka ong ba om dan u ba hok om dan we ru ba mod baro breu bla kha chi ni ka prathai u de breu bla kha ka pop namar na do taw breu ban nang kong bo bleu la thau u adam wangi tep ila le pop ba la le pop ba ka ta ka pop kala hier pateng chi prathai ha do men tam men ne ring ai ngo yu blai ba ha bo blai u pet sha u ben reu ha ka ka prathai u i ba om dan da ka wei pat kalat bo la ban wan ra ya ka jing pen em ban weng ya ka pop no breu u pha elo jong khon chi ka prathai ban wan long breu ban sha ya phalor jo ka dim phna ba da ka jing yap jong u un ai ka jing im ka ba bom ju kot ti ka wei ka mi dan kam kum ki breu ki badan ha saw dong jing ka prathai ni dan kam so tho ba la dangi im hok kat no ngi persang man im bha kat no ru kita ki hok ba kita ki jing im bha jongi ka tien jong blai ka ong ba ki long tang ki jan ba bet ti thak ma jong blai kim la ban yang ma ki dan kam be ban yo sat ya ka tai ka pop tan rai jongi ya ka ta ka jing long jongi da ka snam ka jong jisu kan no tam le la do saitan u la yo ban sin sha ka jing im te u kumra ya ka jing im jongi ki dan kam ya ka ji pelai ba de ban shong khet ma u de ban long no san shar de ban long trai ka jing im jingi bat yo ba ko mu ne u saitan ba long no yele persha u blai dan bala ban job de tang na ka bor ga ju Jesus Christ ni ba ga jing yap ju halor ju ga din phna u saitan u kamen u thap khti na ba balai u sngo men ta tu la ban pen lem yu jisu u la ya ka ban condemn yu jisu re tep ba haden ka sngi ka balai tien jong blai ka ong bo jisu la mi pat ha ka jing job ti hang ni i bo jisu khon jong blai u la pandep ya ka ga bo blai la pha an yap halor ga din phna ba kat u bangej ong ga tien jong blai on pen im re ta bo ngej wa la do la im ni prathai ban kat ba ka ta ka hok jong u ru u long bla re ma ma jong blai ti ka ta re ka ga bangi so tho bo wei po wei breu ni prathai don kam man so tho ba la da long breu bo bha kat no ru don kam gi ban ya yang ni kilenti bat kata ka long man priang yu jisu ha ka do ban ngej u ka do no ban ngej bo la yap nan ta gi pop changi bat hang ta ngin yo gi chi plai lo ki ba shisha sa ka wei pat nga shem na ka tien ka jong blai ka long ba nga kan ma ka por bo jisu dang dan ha ni ka prathai kum no ban ha bo lek na ka wei ka jaka ka wei ka jaka ka bible ka ong bo pai ba bon u bot bat ki ba bot yu jisu ki kwa ban yo chi ban khia ha ka do ha ka met ka jaki na mar ba
ki pang ki sitom ki don ka jing crow ki don ka jing ban ben ha ki khro ki kre tingi i badon ki ba perta don ki ba kaang don ki ba kerpat yu jisu ya ka ba un pen khia ya ki bat ngi i ba kat ba ki dang don kam ya ka ji pen khia ka ju trai kata ha ba ki kan do yu jisu yu i ba ka ba kham don kam ya ki mdai ka ji pen khia tanga ka do mdai ka ji pen khia tanga ka met ndai ka ba kong san dei men sem ni kan ma bo to ba pang yak shiliang ha bala ra yu u jisu ong to kermen go khon la ma bi ki pop jome nang ta ki bobon ki wei pat ki kamba ha bo jisu pen khia ukren spanga jing ma bi ki pop balai bo jisu so tho ba ka ba kham kong san ka ji pen khia ka bo briu dan kam dei tang ha ngani ka do tang ha ka met dei ka ba kong san ka dei ka ji pen khia ya ka jing pang pop ka ba dan ka jing im pada ka do not ka ba syapo jong briu den ta ka daw i ha ban so tho bo jisu yo kor bai ka men sem jingi mateng anda ha bo briu ka ni ka met jong kan yap ka men sem ki im bom ju kot te ong ka klien jong le ba nget ne bom nget yu jisu ru ka men sem ki im bom ju kot ada kita ki ba nget yu jisu ken im ha baneng bom ju kot rangkat bat u bat kita ki bi le persya bat ki bom pedeng ki ba kentat ya uru ka men sem je ki bom ju kot ha du chok den ta ka daw kat ba ki dang sung tho ba ki dan kam ji pen khia ka taw jisu dan kren chapang kren khana ma kin sung tho ba ka ki dan kam man yo e ke jing ma pop ta ka daw ong kermen la ma no ki pop ni i ka ni ka kom kren ju jisu ka pen shrai ye gitu ki bele persya ai u ka pol bo dang dan ni ka kin do ni i bi ki so dom ki ong bo kam blay la de ba u not ban kren u kren benyo blay kren ni ki kom gi ni ki ken rengi i bo jisu ko no pen em u bala ban khnang ta ka commission ka bo blay pha ye u i ba ka ba kodor tam ba ka ba kong san tam ka ji im breu de u ni ma ya ka ta pop ka ba dan ka jing im ba ka do not ka jing u na ko opin kran ye kitu ki briu ki badana ka jing chate sha khom ki badana ka jing dom ki ba kisno ko makim la shi ban lat ne ka jaka ka ba kidan le se ki la chate hakikan jeri da ki snam lies house nam sans nam haki drugs ki kyat bat ki weri comes new but kisno ko ba dan shi manum no ki bala ban lat ki ban kim tep ka ekal ti ba ken lat ne ka jaka ka ba kidan te kumno ki briu u ne ka briu ki la ban lat dan ki la ban mat ban yo ye ka jing kala ka jing em ka jong ki ti habanga perkhat chapang ka ta jing klin dai ni i ba ka perthai shi sha manta ki ba bon ba ki dei ki ba sha te sha khomrao how drugs hakakia ki kam auria ki kam sniu ki ba lai project ni i ba kat banang mi ki sngi kata ka pop kana kharoi kat banang mi ki sngi ki pot kata nang mi ki jing sniu ki ba ngimla shu banjar kerteng ba teng teng ha bangi pet de ki khmat do ngi i ba ka perthai ka bangi im kam dan jing sngan shu ka perthai ka bangi im kala i palat om dan shu de ka wei pat kalat ka bau bri undang lai rei hang ni ru ngi shem ba de tang da ka klien ga jong blei ka bala ban jubab ya kata ka bau ubri udan kam himut ubri bang dan khom kito gi jing sha te sha komrao addiction ki jimlin besniu ki ba kwa ban laj laj dan jisuk bon ba ki ba ki so tho kan ni kala dei ka pop ni kala dei ka bang apun susi le se yo blei kim pat kloi perkhat ban ong bo ngap susi yo blei rein nan kong gi ki pa ba hieng asem himut ubri mentau ba di bu ai breu bangop ha ka drugs pada hieng asem ru dan shu ga jing dei ka bakot ka ba khia marjan marpa kam dan shu imlang ka salang teng teng ka jing im joki ki long kum ki la sha kan taj ka jing im joki la isi lut da baro la dam isi ru shateng lut da baro kata di ka jing im jong kita ki breu ki badan ka jing sha te sha khomrao ki ai pat ka bo breu dan kam men so tho ha ka ba kum kata ka jing kan do ba ka jing im ka ba la te la khomrao yu u ka long ba ha ba so tho ba baleu long kum ta ka de na mar ba ya ka do nut jong u ba de ka jing im jong u la san sha ru saitan la te la khomrao ru saitan ti ha bangi pet na ka tien ga jong blei na ka gospel jong Matthias tien jong blei ka ong ba ka long ka ba khat ar ka khot ka balai po san ter ka ong ba u breu u ba bha u sai no ya ka jing kan show ka ba bha na ka do nut jong u baru breu ba baman ru u sai ya ki jing kan show ba baman na ka do nut jong u ni smo tho ba
naka download ki mi ki ai ki ba pau shabar ha ka jing im jong breu naka download jong u ka long ka download ka bo saitan nu san shar ki ba mi na ka jing im jong tu breu ru ki dei ki jing sneu suda ka jing bom man suda ndrei la da kata ka download ka download ka bo breu la yo ban pen kala ki mi ki ai ki ba bha ki ken ma ha kitab jong Jeremiah ka tien ka jong blei ha ka long ka ba khat nyau ka khat ka ba khan dai shi pho rangam baklak tien jong blei ong ba ka download ka long ka ba syukor ha do kata om dan ba itho ya ka reya kata ka download mano ba itho de tang blei ba yit ba itho ya ka download jong blei no blei dan bala ban bu re manga ban ba pi ngam tip ka jing mot je pi long kum no pi phim tip ka download janga nga par khat kum no rei no blei ngi nam la ban bu re den ta ka da bo breu yo ke ji pen kala yo ke ji pelat udan kam ban ai ka download jong u sho blei udan kam ban ai ka download jong u sho jisu batang ma u bala ban pen kalai ka download ma ka jing im jing ki breu hi kum bo bleu la tha we ngi ka ban sem ba de ke jing im te kum ta ka taru de tang bleu bala ban transform de tang bleu bala ban pen kala dur den ta ka daw ngi i ba bon ba ki breu ha ba ki nang ban wan da ka jing kala ka ba mot ba ka jing ai tia la de show try na ka tu ka jing long jo ki ka ba ki sneu dur ka jing long ka bam dan jikermen show ka jing long ka ba ki la jat la rem hado bom mga ong mane wat ki bahaya nga sem im lang sa lang kim la sho ban priang han rei ka wan ka jing kala thamai ba lei na mar ba ki la shem yo ta bala ban pen kalai ka do not ki la shem yo ta bala ban pen kalai ka jing im den ta ka daw tien jo blei ar korin san kha nyau ka ong ba la do ei don no chris ulong ji thaw ba thamai akmi ki ki barim ki la do no akmi ki ba thamai ki la jialong dengi sngo tho na ka tien jong blei om dan no wei pat u breu ne ka prathai bala transform ka do no bala ban transform ki jing im ko ba shapo jong breu de tang u blei do Jesus Christ den ta ka daw don kam man priang yu Jesus don kam man ngej don kam man ai u ya ka ba un sna ya ka do no ngi ken ma ke kitab jong Ezekiel al no ka balai kon riu u blei kulare ka ne u ong ngan ai ka do no ka ba thamai po jo phi ngan ai ru ka man sem ka ba thamai ngan wengi ka do no mau no phi ngan ai ka do no do u ei phi mot u breu ka prathai banot ban ong kum tam dan bala da le ru em wala da on operate ya ka do no ron num dan bala na ma kata ka do no ka ba kren phang jing im ka ba shapo phi ka ba tang blei bala ban deal ya kata den ta ka daw blei ong ngan ai ka do no ka ba thamai ngan ai ka man sem po ba thamai ha u breu balong la kloi ban priang ka bible ka ong mangan bo yu man sem janga po jo phi ban hikai phi ya ka ba phinya ya ki an ka ei ka ba pan la ye ki breu ki ba chat ki ba rem ha ba ki yo ji im ba thamai ki la ban ya de ki jing job ha ki jing im ji ki ba man ka sni de na mar ba u man sem jong bleu la yo ja kai ka ban rong Saitan ula pet ki bol jing dom ki la kan ria blei man taw la yo ki ban shong khet ba balong trai ha ka do ki jing im jong breu kum ta ki ei ki ba bha ki sei no ha ka jing im jong u na ka jing kan show ka ba bha ka do no jong u bun ki breu ki ba nga sngo nga ti kana phiru phila ju sngo hi ba ki ong nga kwa ban kalan re ngam la ban kala le si ki la persyang ban kalan re ki hap siap ka ju ka ba ki ju le ban chwa le se ki di secret but ki poi di byang hadin ba ki la de ban ino la ne ki la persyang ban ino e ka kyat an re ki poi di byang ti ka e ka ba penlong ki breu ba ki la ban light no na ka tu ka cycle ka ba ki dan kani ka jing kali ka ba phi kali ka long ka ba dan kam ha do kata nga rong shem ba bun ba ki breu ki dan ha ka ni ka problem man ta ki la alai hadin ka to ka ni po teng ki banai teng ki tayo teng wat di ki snem ru bi dan ngop piang ha ka to jo ti ka don ka ji excite ka ba kraw ha ka jing im ju ki ba ma de ka ba kum ka ni te ka ei ka ba nga shem ha ka ji so tho janga ka long ba ki don ka to ka ni ki ban ta ki pan long ki breu bat ki don kam man yo e ka ju ba kum no kin ya le ya ka ni ka thma ha ka jing im ka ju ki ka ban kong hi ngi pet ba ki to ki breu ki bla jum len bat ki bla long adik ha ka jing di drugs bat ki bla long adik ha ka jing di kiat bat ki bla te la khomraw ye ki jing din besniu ko secret duma nang ta ki kwa ban laj hen re kim laj ki jing din besniu ki bla project ki bate ki ba khomraw ye ki re ki don kam so tho ye ka ni ka wei ba ka don ka but ka ba re ne ka tin ke jum blai wang shemi ka ni ka wei ba psychologically hi ki breu ki bla jule e tu ka kam em la long no kumba
kapan kan mau ba ki ha ka jingmut ciperkat kala long ko bala awaya re ki kan mau ba tu ka por ka bagi sek le tu ka jai pop ikan mau ba kumno ba ki lek kumno ba ki di kumno ba ki bam kan wan ba ka cipan kan mau ha ka jingmut ciperkat dan rei ba ubriu on like ka briu kin like na ka ba kum ka ne ka jingele thma ka jo setan ki haban kan mau ka pien chomblei ka ba ka bible ka ong ha ka chiti ka ba ash ki nong korin kala nong ka ba shipho ka record ka ba saw ka ong namar ka atiar jika jingele thma jangi kamlong ka ba kan jado henrei ka ba dan bor da ublei ya ka ban pan kalon ni ki kot bas kem tingi sung tho ba ka bor briu ngin namla kan kan mau ba yang ni ka por si ka por namar la wayari ka tu jinglong ha ka jingbut ciperkat jangi pi kan penlong bay bangin kan mau ya tu ka por ka bangi chai lek ni chai le ni ju ban ni ju di ni ju le itu ka chai kam dai ka wei pat ka bangi so tanat na ka krien jom blei ka shithi chi kin rom ka nong ka bakhat ar krien jom blei ka ong na mar kata nai ki jing is a ki jom blei tu ai ti no ye ki met cho pi kum ki jing nya ba em nang ta shu shu ka ong da ka ba pen kaladur no ya la de tu pen thamai ye ki jing mut kabamut bayak ni ke jingmut ci perkhat jangi ngi don kam ya kaban IT man ka por ki kiti ki jong blai bo un pen thamai yangi hakan ur komu brain pen thamai da ka bangi le kat bala ban pusan ban meditate ya ka ten ka jong blai meditate ka ten ka jong blai na mara ka shithi ka ban kong jong timothy ten jong blai ka long ka basa ur khot ka basan ka ong on pen khoi ya ka ka ten jong blai ba da ka jing duai haba ka ten jom blai ka on pen khoi da ka ten blai jing duai ka bamut ba ka ten blai ka long kum ka ka bala pan sach no ya kita ki jing kan mau ka bala pan sach no ya kitu ki jing melen ba kitu ki jing perkhat ki bam dai ki bawan ka jing mut ki perkhat ta ka daung ki haban IT ki jing mut jangi in pen kalon ni ki jing mut ki bathala IT ha ki ti ki jong blai bat kat bala ha ka jaka bangin mut dur ngin perkhat ka wan ka bakum ka ta ka jing perkhat ha ka jing mut jing perkhat nai ka ten jong blai mundur nai ka ten ka jong blai ten jong blai ka thi ki kolosai ka nong ka balai ka khot ka ba ar ka ong mut brai ya ki ki bahaneng nang ta ka thi ki Philippi ka nong ka ba saw ro ten jong blai ka ong ki ba shisha ki ba dan buram ki ba khoj ki ba itanat ki ba dayaro ki ba bha tho phin perkhat lupa ya kita ka ba mut haka jaka bangin ailat gitu ki perkhat ki barim sedang nak ban perkhat ban meditate pendap ela de barabor ka kien ga jong blai sngap iki khubor je ki shakri ki blapen slek ki jong trai pule ka bible smart ban ne chi ki je seng khanang ba phinya sngaw ka kien jong blai ti anda ka kien jong blai kala yo jaka ban pen mudur ban pen perkhat ban pen pusan yangi itu barok khat atam ti kali kinja na ka jimut chi perkhat ti kum tangila ban klet ya ke tai ke jing long ke berim kan ya rap yangi bengila ban job nang ta sakawai pat ni shemba itu ki bri ke bla judan barabor man shwa ha gitu ki jing ben dus new kala ro ban long ba kan ni ka met jo ki ka dawa namang isi eating teng kini ki badi drugs ki e kan san kadan gitu withdrawal em ba ki ong ni ka met barok ko ka kyo badi kiat ro kyo ukhnyo dan yo dia man kta ya ka to kan ni ka met ka thiết jong kani ka ha kani ka dok ni ki jinglong jong kani ka met ka pen khi te po briu be ban yo ya ka to ko bla ju yo te den ta ka daw ngi hab ban duai ba ya kani ka dok jong ni ru po bleu yo ka ban sen sha ma ni ka ji pelaj ka bra ka bor ka jong blai ni yo ka ji pelaj ka bra ka bor jong blai ni duai na ka med la ba step ban sat yang ada ka snam yesu pen khoi pen kan tang yang a bat om don ka bamla kata ka bamla bat u blai ka long ka bala kata di ka powerful ka kten khat bible ka balang powerful shisha ka ji im ka bagi de ban kan ma ka de ka shithi de ka gospel jong Lucas bala krene ka ne ba kata ka ba e bat u blai kam long ka ba e ba mut ba kata ka jingele ka jong breu ka ba ni ka dok ka pen ro ka ni ka dok ka pen kwa ka ni ka pen sam kwa em ta ka daw kten jong blai ka on sa na ri ka ni ka dok man la ka sni ai bangin sa nari gani ka dok jingi lemba du Christmas la kasni ka bamut bangin IT ala de ngim de ban pendukut ya kata ka jinga de jingi badu blai sakawe pat ka bakam kong san ka bang hap smu tho ka long ba ka e ka ba pelong yi ki breu bakin ngop shi ngop
kadai nakadao je ki ben sem ba man ru ki bawan ban yale persya na bar ka sithi chu Petrus tin ju blai ka ong bo setan ulong kumu sing u bakar ho u ya keleng hang no yo ban ngoi teli biang tingi ha ba smo tho ba om dei ban ai ja ka yu setan don ka por ka bating teng ya ka tu ka kam ka bangim le ngila e no andre ting teng leng ba ki parlok teng teng padeng lang ba ka jing poi biang ni cha ka tu ka jo ka jaka regi de ban kan mai ka tin ju blai ka ba ka bible ka ong sen bing la yo ji pelaj wat mat wat kta wat tebah ngim de chu ban nang kta ngim de ban ong em le batang teng khat te ngan sakala pat na itu hi barit iba pi ai jaka em kanya lam yang shiki eke ki ba kra wa pin ngop te na ta ka daw ni dan kam ban bat scam ya ka e ka bangila mat ngila yo ji pelaj chi sen yang scam ang ta ngim de ban ai lat ni ha ba so tho ba ki don ki ban sem ba man ki ba trei ya ka ban pen ngop yu brio ni kan mau yo way na ki samla u balangop ka baka bible ke tho de nong kadara nge i bo bo pliu ne nong kadara de ki hajar teli ki men sem ki te ki khomraw ye u bible ka ong la pen khoj ye u nang ta la te ye u de ki kinjri nar bar kajat bar ktiru u pendekut ba ye ki ne nang ta so tenat ban pen men saw ye la de kata de ka kam de ki men sem maman ban penjat den ta ka daw ka bible ha ka gospel jong Yones kalau nong ka basipo ka basipo ka ong bo setan udeu nong penjat udeu nong to bon nong peniap kar bo jisu ha bo wan ban ai ka jing im u ai kar hai ru ya ka bo mot ya ka kam jaga ji pelat ni men sem ba man de tang jisu bala ban le de tang jisu bala ban le nyu i bo ne nong kadara anda bo yo ka ji pelat lawan ka jing keladur so tenat chu ban dan lom jing tep bat kitu ki jing le ju u ki ba pen men sa ya la de ki bo pen lang khoj bat kita ki jing long ki bala te la kom ki bala pen klem ranya u ki la do no la kala long brio ba tmai baru la kala long nong plaru kala yo jisu shaka snong ju u ka snong de ka polis ai ki bo jisu la le ka jing im ju u ya ba so tho bi dan ki men sem ba man ki ba te ki ba kom borbon ni ha ban ya le persya ha bi ki wan ban pen kan mau ki wan ban pen sam kwa de ni ka do ni ha ban so tho ba ka don ka atiar ka ba klan ma ka ba ni le persya ba kata ka de ki kerteng yo jisu be yo setan ka kerteng ju jisu pen kan mau yo u na ka tien jom le ni kan mau ba ha gospel Matias ko long ba sao u jisu ha ka por ka ba u setan mo ban pen ngop yo u de ji pen shoy u ya le thma ka tien ka jom le u setan don chu ko ba un kham che teng ka de ka kerteng ka ba im ka jom jisu ba ka tien ka jom le tinga kwa ban kan tu ye ki to ki ba don ka ba kum ka de ka jing e ha ka jing im ki para kristan ki perlok pa ye ki ba pila kwa si sha ban yo ji pelaj yo ji pelaj teng re phingop kani gre ka lat ka ba biang tam kani gre ka lenti ka ba biang tam ka ba phinyo ka ji pelaj loi ka ba pura smau tho ba ye ka jing mut ji pakhat de ban pendap de ka ji pusa ni ka kien ka jong blai ban ai ba kani ka do jing yin sa na re ka man ka sngi lam ba du kris de ka jing duai de ka ji sai ban nang tang ye le persya yo setan ba ki men sem ba man ki ba wan na ka lenti ka ba ngim la ba ni i ini le persya ki man ka sngi ban ngim de ban klet ya ka kien ga jong blai na ka gospel jong Yones ka lanong ka ba khatsan berkhot ka beneng kong ter ka ba ka kien jong blai ka ong ka tanat baro ya ka ba seso bat ka ba sno ka ba pen scam ya la de hong new ding ba na ma ngang long de so wan ba shisha ka ta ka tanat kan seso shibon kan ne kan scam ka tanat la da ka de ka ba ridru la da ka klan ka ta ka ba na shapo jong ka ban pen daj hau niu deng ba em dan bala ban pen kdia ban dan bala ban pen khlem ya ka den ta ka daw ka jia dei ba im bat ublei kam dei ban dekut pon sen wat ki bala angek ki bala kala ka bomot ki dang ngob balai ka problem ka dei na ki hi na mar ba ki pen dekut ka jia dei ba ublei ki pen dekut ya kata ka fellowship ki pen dekut ya kata ka relationship je ki ba ublei den ta ka daw setan na busuk ujok tinga kwa ban bo iri ki jing kentu bala ka cycle ka wan ha ka jing im jong breu nang kum no bani le persya ka jing mut prakhat ha ka do bara kun se te tang tang ni i ki jing jam pon ba ki wi ji pelai den ma ki tip ya ni ka but ka bare na ka tien ka jong pelai Ke mentang ila poi ka benta ka bakut jong ji kerang ka jungi bat lada ki biru ki las ngap ki ji kerang ka jungi nup sedang nget bawan ki biru ki bam sngo thu ru ki sngo thu lada ki dei em ki bapap te ki dan ba ki biru ki ba
Sngau kumba kapap ko ski kala palat baki bun pop palat baki dan ke jing sngau le ran wat bele ski bri jong blai kim sngau Vietnam bele ski seng but kapalong ki bakin jingai la ne bakin namlet chau blai namar kita ke jing long ki baki dan ani kita ke jing sngau ti ke ek ba phi dan ban ong ni kum kita ki bri Kalong ka jing shisha ka ba kraw ba ki breu ki ba pop shisha ki breu ki ba jot ki ba rem ki breu ki ba kata ka jing long jo ki ka pau shisha ka prathai kin dan be ye ke jing sngau rem kin dan be ye ke jing sngau bom Vietnam show ya la ka jong ka jing im teng wat ha ba kala poi kata ka upot u ba ki song tho ya la de ba ki dan kam ya ke jing kala ka ba mot ki dan kam ya ke jing yo mano ban ya slok e kin kin blai ban du wai rei ki shateng bat kim so shlan ban leng kai ka mga kwa ban ong ki ba kum gito ki paralok ba ie kim de ban je so rem na mar bo ji su long badap de ke jing ie ba ke jing isne ie palat ya ka man sem jing ie palat yang yi ki nong pop reu isi ata ka pop ka badan ha ka jing im ka jing di uji su khot bangi de ban wan sha u kum bangi lo ong to wan phi hanga barok ki ba that ba khia ka jing ket dengan penjem kamut ban ong tang ki ba ban khia de ki jikit ba khia ki ba kuslai ki ba jenjat drai ki tai ki ba ban khia da ka pop ba ka jing ba man ha ka jing im joki ru khot ya ki ba kin wan kum ba ki long ha u ikan ma ga gospel jong Matthias kul long ba khandai bo jisu ong ga kien jong le ha ba pet yu pet ba ka men sem je u ka dap da ka jing smotion ai u smotion ai ki nong pop ni i ki ji sak ma joki như y ba shanu kin poi la ka men sem jaki kan sa ka jing im jaki kan sa ka pop don ni ji so ai hat do kata ka wei ka ba pen shisha ka long bo ji su long ba i shisha ki nong pop kwa ba ka wei ru ka men sem kan jot no para ong ki de ben poi shi ka jing kala ka ba mot ba ki de ben yo ka beneng shem la thao ye ka du jok na ka ben tao breu u thao ye ka du jok nam to satan ba ki so ba bot ye u dai ka snu si ka long ba ki breu ka prathai ki jet ben pen ko ngo ya la de satan bat da ka ji su si ba da ka ba pen pang e ka download ki lek im pet shadu jok dai ka download jong blai hi nam ta wei po wei nong pop ka de bun yo e ki jing kala ka ba mon ngim dai ba so shap ting ha ba ngi pet e ki breu jong blai ki don ka jing idan borom ki don ka jing iman kan mau ba makiru ha ka wei ka sngi man shwa kala dai ki nong pop dai ki bla yo chi pan kala ka e ka ba e bo blai un pan kala e ki ba kum kito wan chi ki breu jong blai ki bla yo ma chi shai ka ji im ka ba pan kala ki don ka do not ka ba kloi ban ya rap e ki ba kum ki ni ki breu ki ba don ha ka ni ka jing e ngim dai ba so shap te ngi dai ban lai ki kan ma bo jisu u lek ya ka ban bam ja khanang ha ka yeng jung Simon Farisi ong ka kien jong blai ba don da ha bo la shong bam ka wan ka wei ka kan thai kata ka kan thai ka bla dei ka nong pop ka bla yo ma be ki pop ka le kum no ka dem ki kijat ju jisu ka do ki kijat ka yam ba ka gi jing jang umat jo ka sai ki kijat jisu ka shim ni nu khle ka nya shim ru ka dabi alabastar ka pan sle yu jisu da ka do no ka sngo no ngo da ka do no ka ba sngo ie yung nong pan imu bala ban ma bi pop jo ka le ki wei ki ba pet ki ong ka dei ka nong pop u ne u de no ya thu lu pa ha to mi tho ba ka ne ka dei nong pop jisu ong ka ne ka la le ka ba ha tam u ai ka nuk sang to breu ba yo ma san spa ba ba san pho u ai ban kam sngo u ai ka ji hikai nang tang yi i shu kum no bo jisu le drong ha ka yin jo sakhayas ki ba pet sau dong ki ong kum no bo le sa me ha ka ye jong nong pop ai ka ba palong yo jisu bo le ya ka ban ya kan do khnang ye ki nong pop bo kwa ban kala ba kin yo i ka ji kala ya kan thai no samaria jisu da jit khnang ban le u tip ba kan sawan tong u dei u blei u tip lut ti anda ba ka wan pen pa ye ka jing long jo ka kadang ya le ban bure en re anda ba la kren ka su tho bo pen pa hang ta ka su tho leng me riu nong pen em wo ngala ban ai phai ke ji ye ka ta ka ka ba ka soi shi ka jing im ka ba bom ju kot tinga kwa ban ong ye ki paralok ki badan shi sha ha ka jing ha ka pop ba ka jing ban ben gi tu satan wan kom ba pilong ju jisu let chi ki breu jong blai wan dam shap teng ki la ban ya rap e phi na ka kien ka jong blai ba da ka jing duai ba pi yo ka ji palai wan dam shap teng ma le chi ka ji seng ta ka dam min wan biang sha ka ban nang kong ka bo jisu ong ba ki ba khia kim nan kam yo no pan khia an de tang ge ba pang ken ka ba mot ba kita ba sung tho ki ba de ki nong pop ki ba sung tho mangala deu bru ba jat ba rem
eu bro bom dan jikermen shu ke jing wan chu jisu la ban ai ke jikermen la ban ai ke jing bom jukut la do la pen kelai ke bon ba na ke jing bom long e komune bo song so yunong kadara pen kelado ke jing im ju kana do bon long kelam long ya lap la ban pen kelai ke jing im ju piru vedana ke jing jat jing rem dan ke bom la ba du blei ten ta ka dao ikan ma yo sol ong ka kien jom blei jo kata sas bakla long pol tur udah no peniap breu udah belajar udah rem udah pensitam benyi kristan reha bawan ka jing penkala ka bado blei si klimat ka kala ka jing im jong kala long sakhi wa im ba shakri wa khra jong blei dan ka bamla bado blei tinga bo ka jing tentu ya ba ro ki perlok ki bajat ki barem ki bado jing kermen ki so tho dan shu ba ye ya pi him so Vietnam shu la ka jong ka jing im wan ko ba ki long ki su la ban pen kala ya ka donut ai la ka donut chu ki su la ban pen kala ka jing im ka jong pi ka ba ka im lang sa lang kan salengo u ei pi long man shwa ban man tau ei pi long ki ba yeng ha sem kin lango ka jing im chu pi kan long ka sakhi ba im kat ba pi dang don ne per thei in net ya kmat jong blei da ka donut ka ba pi dap da ka jing kemen diang ye pi kum ki shakri ba diang hona kmat jong blei tang kan ni kong cherish kuble shibon e ka por ka jong phi bat e ka jing sneng bat ka jing kai ka phila ai yangi kenika janmet kuble shibon ye pi ru kum jo ngai ba blei un long ka jikir kholam ba ni ka podcast ti parang ila po siya wakot jong kenika episode ko ban kuble shibon ye phi ki ba la pet balas ngam dangi continue ban support kana ngila ban penmi shu keniki episode hakis ni bon sawan ti nginget ba phila iyo ka jing mentor jing kuble la kren shapi long ba kenika jing kren kenika janmet ba ingat ba kitu ki beriu ki badan ka jing du jing kermen ki beriu ki basngo kumba kidan haka pop kila yo ya kajing kermen ber kitu ki beriu ki badan haka jing dom kila yo ya kajing shy tinget bo blay la kran shibun ki ek lomba kenika jing kran tikule shibun ngin skidu pada next episode one plat ban like subscribe but share pada ki beriu ki badan kam ban yos ngawi ke ba blay dan ban kran lomba kenika jing kran kule shibun ngin skidu pada next episode